Wei Rangbah na ken streets Laban udah kan noi la ka Jingkieng da ka ba noi yap na lor ka Jingkieng Umïam ha ka apply tering ka ba dei hinin ka siu blei kat gum ka khubor pla yolum le thu ba utei Rangbah ula kan thi ha ka no phai si jong ka siu blei ha ka por kumba arduna ai Henry dei hadu menta ka si ba ki pulit ka ribhoi lembat ka kynhun State Disaster Response Force SDRF but Fire and Emergency Service kila yo ban kwai no ya kamen ya utei Rangbah la tep kerteng kum u British dem na ken streets Laban ban udeiru utrai jong ka wei kedukan bade hikitir electronic ha last stop Laban na kaliang kibor pulin karibhoi kila pentep hadin balayo tan ya kamen la pendap baro ki jingdon kam kat kum ki kendon an bat ka jing token halor ka tei ka jingja ka dangya chakman panlap ya ka daw tin rai ये